Welcome to the Educational Camp Come Counseling Session by Enviro Skills Academy, providing 100% international placement. We are offering scholarship to students getting on the spot registration. So please join us on the 8th and 9th of May, 2024. Hakirin san yalap election chike election MP Lok Sabha kabrang shudep banlong haka khatkhandai trik banaya yong araja ropsaw kamat halor ke jingdon kam pene ka riti dustur jongu khasi ka de kablai kran ba paradien daladep ke election la saki paktanat social welfare dangshen kum ka jingpen ksan ye ka an Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Act khatkhandai spa khandai pinyo kala pendam no ya ka shiti kabla penmi ka arpoi trik unai tung araja arpo lingbao officer katnat social welfare kabla pha Sheki Deputy Commissioner ke East Khasi Hills Shillong but West Khasi Hills Nongston kani ka shiti ka blapha shikidisi ka ong baka lineage act kam khang ban isunot scheduled tribe ST yaki to ki bashim jaj na kupa ni ka kmi bat ki bashim ya ka jaj jongu tanga la da ka tanga bom dei khasi halor kani ka shiti ka ta lai trik ujumang arajar ar pusaw umentri katna social welfare ba polling do abakran chikilat pathai kubor ula pentep bahaka jingelang kabla long haka arpu pratrik rumpang arajar arpusaw la shemye ka rai da kwe ka sur bakata ka shiti ka bapenmi da katanat social welfare haka arpu itrik naitung arajar arpo deban pendam ne wengno shisendan amar ba kumno ka shiti kan long khamalori ka an kabla deban menjor da ka yeng dorbar tho an ka KCDC batu kabla deb menjor da ulat ka jela naka jingyo i ka wei ka jing tho kabla tho bat bu akarin san social media the way nong hikai ka school ba ne hu ubreiru nong ai kitien ka voice of the people party VPP uba bats khemerbo man kren halor ka jing tho jong u halor ka khasi lineage act kala pulong yu shilong mel man kili hatu kani ka wan nak sor jongno bat ka don em ka jingi dei bat ka ei ka ba mentri ka tanat social welfare ula penbana haka jing ekren lala ban yo jingte baka jingkren ka dei baka jing tho ka dei kumu noi kai batru nong chong snong ka jela ya ka baul ong la da pej bat pulie ka jing thmu ka ak ka kren bon ki ke na mar kam kren tang halor ka jing ai judge ka kmi henry ka ya palat ka tu ka dei ka personal opinion jonga ka dei ka jing sngo jonga shimet om ka kamdan ga lu ji dei bat ka party ka tu hinga sngo bang dei kum academician te nga shu pin pa we ka jing sngo go jonga ke ka ba bang ni ka ba nga kwa banเป็นป้าวก็ลองบาฮอดงายเครนทั้งตู้หากวิธีบัตรกระตุกคาซียูโรเคจีดีซีแค่นี้ก็ไปยองกับคาซี Hills Autonomous District คาซี Social Custom of Lineage Act 90คันได้สปาคันได้พิญโยแต่นับว่าไงอีอย่างนี้ก็ลองบาอยากกันนี้ก็อ่านเห็นก็กิดอนชิบุนกี่บากันนี้ก็อ่านกับเครนหอยพินเป็ดกุมบาดเป็ดนากาจิงกะลำพังจงกันนี่กานั่นนี่ introduction จงกันนี่กาอาร์คแล้วนี่กันนี่กา justification แล้วนี่กาตะกะปะกิยงกะ purpose มั้งจงกันนี่กาอาร์คก็ลองบากินเป็นเนเป็นสายกันนี่กาจิงชิมใจนักกะมีเห็นได้เป็นปุริบายกันนี่กาอ่านไปเลยกำนี้มันก็กุดตังกะตาเห็นได้ka yaj parat dia kata ka pudru te kani pena puli pai kini ka an kolong ba hoi ki ka jingbut kini ka an bat ka ki kendon kini ka an hi kolong ban nom itho sho ya ki khun jong ki khasi ki ba ai jaj na kupa bat ka ba an kolong ba ya ki tu ki ba yolok da ki wei pat kiกินไทยกับซีจงอีกไปเอาล็อกตะกี้ไว้ปัดกี่ใจเป็นเรียวมั้งกี่บักกี่คนจงกี่กิมเอ็มกุมกี่คาซีกี่ตัวรู้ต่อยังบากิมได้โชว์บันได้กี่คาซีแต่บัดกี่คาซีจงอีกไปเอาล็อกตะกี้ไว้ปัดกี่ใจเป็นเรียวเราชนรังอุยเอาล็อกตะกี้ไว้ปัดกี่ใจเป็นเรียวหาเป็นยาลิงบากตั้งใจที่กี่ตัวกี่บากี่ดอนทางนี้ก็อ่านเห็นได้เป็นปุริไปเลยอยากกันนี้ก็อ่านกันหากันนี้ก็ section and si ka ba si po mo ka section ka ba si po ka subsection ka ba ng kong hanlap hang tu ba ki ta ikin don ki ba kum khasi ula bandu no ya ke jingrong khasi ki jongo but hang ni ka ba phi i ka long ba ka don ka ni ka clause D ka ba ong ba unu khasi uba itho yu kum ba dei khasi le ne kum ka ba dei ka khasi hendai la da
Kim bilon olena ki simno ya kini ki personal law. Jong ki way pat ki lang salang mo nene ki ong society. Kaba bom ya ha bat ka personal law jong ki khasi gitaru kin do no ki jinglong khasi. Pia ba pikiran ni kan personal law. Kan ni ka personal law bun sir kaman dia ke jongi ka ya tingkat bat kan yam. Nomor hadu mentang yang padon na kan ka uniform civil code. Te ki muslim ki don pakai jong personal law. Ki Kristen kita nak jong personal law, ki Hindu kita nak jong personal law. Hindu yang ni ke ong ba kinu ki ba buat ya ki personal law jong ki wei pat ki imlang kesalang mo. Kindu no ki jinglong khasi. Tiba dia kan ni lah deban da uni registration authority mo ki balak ban an penduk ya kan ni ka jinglong khasi. Deban pe yang ni ka long ba ngan syukran ni ka long ba habangi keren kini khasi personal law. Kini ka an ke keren ni kata. Henry adu mentang ngampat lap ke khasi personal law. Ka KHDC hadu mentang kampat sena an men pen yangi baka kata ka personal law jong ki khasi. Henry kumbalong mentahi ka long bangi ki belalong Kristen. Hagan ke jala ka jongi. Ngibut ya ka personal law jong ki Kristen. Ngibut ya kan ni ka kupet ni baya ni ki Kristen ni dan ni kan ka Indian Christian Marriage Act kat praspa ni huar. Nang tangi don ka Indian Divorce Act kat praspa ni khandai. Kini personal law jongi. But penapa ka rukom imru ki Kristen kita la ka jong rukom im. Jongki. Pi ko ikalong ba lada pi kwa bentip ya ka social customs jongi khasi. Kemudian hab ya yang syaki original. Ke bat kan ni kan da ki brew ki kwa ban tip ya kan ki matrilineal kan ka rukom sim jai na ka kme. Kila ban puli ka kod jong u chako u no hi ke sociology kam hani hu la song thai ka kod jong u ka bau edit ka dei ka matrilineal continuity and change. Hang tu di batai sha ya jing long jong ka matrilineal society. Tapi lapa da people itu ka kot bat ka ke banging don benta ha ka imlang ka salang ka jongi da ka jing influence Christianity pin lapa ka ni ka matrilineal society ka jongi ka bangi benta kami ada isu bat ka matrilineal society ka ba long komensua tiang tu hang tu kala don sibun gi jingkala ya kata ka jingkala ka ba ka basning manam ong ka syong ki pai ba ban bishar hinde ke bang ko ban ong hang ni ka long ba haba piyong ba kinu babut ke personal law ki bomdei chung ki khasi lane ki ba persha chung ki khasi kamut kim dei shu ki khasi to nga ngala khaya nga suaban kani ka an kan trikam henry por bang ya tho adin banga bakani ka an kala dep trikam nga kram ya tho aka khasi personal law nga tho aka Christian personal law tiga mut ngangan du no ka jinglong khasi jonga tiga ke bang ko abanong korong ni kini ka an kam khang yi phi tang ban sim jai na pa ka khang de yingi ban bot ya ki personal law jong ki wei pat ki rukom im te lada ki tu ki ba ong ba ki khen ko do re kini ka an ba ki da kwa ban pentri kam ki ka an kong ba belai phi shu kut no tang ha ta ka ching sim jai yong shin rang belai phim ya sha ka ni ka section ru kai pentri kam mi ka ni khnang ba nang ni sha khman ha nadu pentri kami ni ka an na ki ya ka an la notify penjari ka house na marjarsan kemudian nadu nong tu sadeng kinu bombut ya ka khasi personal law kindu nang jonong khasi kemudian habakut ni bar khoi habangoi pi ku bene ka khasi ka ni ka personal law kemudian ni buat kan yam kemudian ni habi kalalong ke kalan yam biang ge tiga ong ya gitu ki bakwa man pentri kami ni ka an pentri kam sendon se habaro khoi jadi baru kaki benta jong ni kan. Naik pada trekam tangsi benta jong kan. Pentrekam sendono. Tilada kidon ke jing note kan kata. Bat ngatarai ba lada ki pentrekam ni kan. Bat gitu ki pentrekam ke ain kendono ke jelo khasi jong ki. Pi ko wis ka ko long kom ni pi perkat ang makan ni yong ba lada ka sa ko pen lapang ni yong personal law ko mong pi mene. Ke khasi personal law. Hadu mentang impartip. Impartip kata ka jing tho song kurim ki khasi ke long kom no. Kajing pelak sanci yang kelang kumlo.
Pi kalau jing plai san im jung ki beri menshua hakan niam kasih kaya pe nak jing plai san im jung ki Kristen kaya pe nak jing plai san im jung ki Muslim nimla bandan ni kata apa pering kasih kiran ki Muslim habling ki kasih kiran ki Hindu tik habangi ya ki habangi boot kita ki personal law ki bomdei jong kan niam kasih ila banong ti hatu ngim dei ki kasih kilong ba haba pi penterikam sendon ki la da pi kwa yang i ban pen kala kasih ban ya boot kita kasih personal law ong ya kata kan kenang babarok hai ngin chai bat habakut kini ki beri bla la kala long Kristen ru bla la kala long Muslim ru kan suthu mo kiba kadegi Hindu kan suthu barang ni sa khamat ada ngimbut ya kan ka angin du no ki long kasih ki jongi penterikam hok ya ka ngangam ong wat penterikam henry ong penterikam kumba latho ha ka an la da pi ong ba pi kwa ban penterikam ban wanra biang ya kata ka imlang ka salang ka kum ka social custom chungki kasih gen Hakani ka jing kren na kaliang uba merbo la kren ru alor ka kur ye ka baula ong pakatelong haki khasi ka dei hakakur pat kumta ka long ka badon kam ban ye kren shai namar ka KCDC kan haban pediang ye ka e ka bakakur ka pediang la da piong ba pendu no ke jing long kasih mo kamu jing long kasih kamu pidu jing long kur barok cuba mentangan ai pi kenuk sa la da ka kur ka pediang ya u ba kala Kristen ni ki chat bani jongi kakur ka baklan do kakur ka diketolong jong imlang salang jongi lada kakur ka pediang ka ke GDC be kanom pediang namar ba pi lada pi kren je ka chat bani khasi jongi lada pi e no na pi pendo no ka bor jong kakur kamut ka chat bani khasi jongi kam dan ni mar ka tolong jong ka dikakur ba lada kakur ka pediang Pi yang ta kamut penongkrong ba hatu kaki HDC mensua kala le ne mi kata ka proper consultation bat kikur ki beperu bar kawi kalong ba kabor ban dom khen khasi banom khen kur hatu ka shong kaki HDC ne ka shong hakakur ne kata ka di ba idon kaman kli yang ni pi te haba pi habang ya pet ya ne away chuo menta ngai nuk sai pi bagi ken ye kene ki breu ki ba sim chai nok pa kim de shu ki khasi mo de shuom ta ka don ka wi ki breu ka ba pet u lok ka e u lok ki khun u pe u lok la da ki khun ki su e jo pa u bari wa pe ye ki ai ja cha pa long no ba kim don shu ki jing de ba ka kwe ha tu pen khang ko mi ta ki ya kita kun ban aja cukup hatu pi we ka goi kalong ba pen puli ya ka rai jung Supreme Court ru kani ka kerteng kalong ka ba ka dik identity ka jong u ne ka brio but ya kani ka ba pimla ban pendu tilada u brio mo lada khasi ne ka khasi ka mo ye pingalai kendu ye ni mdi bangami kendu ngalai kendu ba ki khna ki ba kakme ka ino ri ukpa kishong bat kamena kipen he pen san kipen it school kisung I ukpa ki ai jai shokpa hatu pen shimno ya ta ka jing sngo wi ta ka identity ki jung tu bri hatu ngin pen borno e kumbita fi ka wi kalong ba ni haban pe ye ki nitikriti ye ki janat jong imlang salang bang keren dengan material society ne kita kayak imlang salang ba sim jait naga kami so khain benta hadu ka nu nangi ki ba nu ban ong bangi but ya ka imlang salang jong ki ba sim jait naga kami hadu ka nu na dang jongi ba nu ban ong bangadang le ya ka kamram kum ukni jong ka ta ka imlang salang ka ba but ya ka jait kami ngatrai benta kiki kim dani issue pi ke material society ke imlang salang ka ba umdon ukni kata kam de material society kam de issue ndek lalok no kapeleng ke tu ka kapeleng kam don shu ko don takshin rong ti hang ni haban prakhat iki ke ti kam long ka ba so simple par ka wi ka long ba pi pen pe ye ke ni ka ak long ba ka ba phla ka long ba kum ni lada pidei ukasi basa Ajanta Hills phila ban simjan dokpa kani ga angam trikam lada pidei ukasi basa Sagaru Hills phila ban simjai dokpa
Lada pidai kuasi besar syabhoi nama kalau ya su ngam 40 tu kau amendment tambah ngan kerma kulai keren ba ki ong bai syabhoi ba ka don tu ka kasim bohoi ya ka tu kinom pentrekam ti kolong ba ka ju ka jat benriu tang ke pher ka chaka syong jong phi ka le pher kata ka ai kata ka ba ngam su ya ha subo ngam mentala dang le syong no syabhoi ka an kinom trekam Ladang alik syong secai di hills kaan yang akan terekam. Ngalak bandong USD. Hindai tang bang syong hang ni ngan siap pendu no. Kata kalau pi kadai bendon ko nong rem kenya bang ya keren ni kaan. Hindai kan ni kam don nong rem. Na lor kata na kaliang papat skemulong. Makumba kalong mentai kini kaan na pentrekam tang habayo nong politics. Ya kan ni kaan ki pentrekam tang habak yo nong politics. Hindai dah fikwa sisa ban penne pensa ya kata ke imlang salang chung ki khasi kat kum bakadai ketenrai tu dale hok ya ka bat nga kwaru ban kerpat ya ki MDC gi jongi to shna shwa ya to wanra shwa kata ka khasi personal law wanra shwa kata ka khasi marriage act wanra shwa ya khasi divorce act Wanra syua kita, wanra syua khasi inheritance akat kum ke cinglong tenra jungi khasi kan. Di parlimen ta ba korong ba ki ke jo council ka ba kwa ban penne pensa ita ka social custom jungi khasi. Ka dei ka jo ka council pada ka persang ban wanra ita ka kita ka jing yo pateng bari ban ai lang sa khun sen rang. Fi kita taruh kalau contradict kalau ka jing persya Hawai fikiran dekung wei, hawai pada fikiran dekung wei. Gabamut monong ba, haba pim don ka wei ka jing temu, iya bet hau lain. Uba bet ban poi sa ka jing temu. Ndai ban hakawai ka caka fikiran dekung wei, ka wei caka fikiran dekung wei kan. Te kata kan ka ba ngakwa ban ong itu ki ba ong ba kene ka an ka long ka ba ngi ki dakwa ban pentrekam be kene ka an kan. Par sa ka wei ka ba ngakwa ban ong ka long ba. Pi ka ba apen pet ya kene ka ban kenika SC ST certification kenika guidelines ng government juga India berkurang guidelines ng government of juga India along ba kadon kenika ngiyo ya ka ST nakada bakhay ni by birth te subula da kumi de khasi kupa de khasi te by birth fila de khasi te kata jing kalong ba kani ka an pada kini ka long ba by birth through kamsha tilada di syukasi undi wei kata ka jingli thi kata ka jingli but kawai ka long ba kamtam lai ka long kumni lada kani ka don ka consensus mo ka jing hab jingmut chong kisilok ban ai jai cheulok hatu khangno Namar pi kawai kalong ba kadon ka right to equality ru ka article 14 ka ba khang ya kono ka board sarkar kane ka state bansna ya ki an ki ba persya ya ka jinger kat hakwe dei bat ka jinglong shenrang kan thai ta ka on the basis of caste creed religion tiki khang ya ta te hang ni kalong ba to kumba kadika dustur di kata ting simjai nak kami hendaklah don kibri kepada takamon sobha nomor pernah bawa ki dakar kidik be ajai seka sekupa hendak ki don ki cap keba ki ajai seka kami nomor ki don ki cap tingi mla ban chu pelong salon sar kan te kata kadika ba ngadon ban ong ya kanika an kan te kata hi kalong ba hatu kanika an kalong ba hatu ka KHDC kadon kabor haka bansna yakni ka an simjat bat pinya de yaka bat ka ST certificate ne kadika bor chung ka sarkar India ban ayaka guidelines kadika ka jingli hoi kadika ngamla ban ong ka KHDC kamdon bon kamdon bor bat kani kalong ba kidang hapan ribbon don menu balik cakut kamut kidang hapan ya ka legal scrutiny kan kadang ka potential for the legal scrutiny kan
Tipin lapa kum katu mensha pa pia inge bang ya kenya kan mo perbami katu ka an ka rajang Supreme Court benong ba ki ka kintai ka beri ka Scheduled Caste ni Scheduled Tribe ki ba yo lok ya bom de Scheduled Caste ni Scheduled Tribe ki khon kim dei benong ki Scheduled Caste ni Scheduled Tribe hendai wat ya katuru anda kila examine hadian kila ba wat ka ruling di Supreme Court kadang bakala nama don ding ting PP ya tho but u general u general u bom de USC endrai don pada ka khap kolong ba karu kompen he pensan ya ki khun kalong kat kum ka imlang salang jong ki Scheduled Caste jong ki Scheduled Tribe kam tam lei hadian subur ada kim ya syong tingim la ban su generalize te yang tu kan kalong ba kan nu ka an du cái đây bên page ya long the larger context kan yếm nào bên su long kim thì hiện nay cái bang aku bên stress ang ni cái long ba lada ni keren nak kapor ban ong kata kacim sim jaj thì tu pentri kamu ngada kerpat itu ki ba kwa pentri kam kan pentri ru ya kan section 10(1)(d) tidak ki pentri kami kan ni tengah rumam de sukasi bat ngathrai majority jung ngim de sukasi te mangin long khasi biang kamut ni hab ya biang ka personal law jungi khasi tang ba ka ching e ka long ba hadu mentang ngam tip ka personal law jungi khasi